ke Voice of the People Party kalau Pdiang ia kajing tung ke sarkari ki dekat jaga expert committee ke ban pet nak kata kajing penbahaya ke resolution policy. Kini kalau angkat kerja keren jong osongot pertaba Dr. Baskham Merbo belum menung aktin jong sen tama walaupun paupat baka jong Aipor ke surat Haduh Snem kalau ke bajrong parat. Kini kerja keren bat Dr. Baskham. Kini kalian jong fika sang Voice of the People ngatai saya ki keten adu chairperson bat ki member kai ka nak sang jong fika ka reaction lo ketua ki members tu. Kabili bat kasu ngidon lightly ke reaction. Ya. Ke reaction number 1 kalong ba ni ai ka jingero iksorkar ka ba la pendem halor po chong de jing angno chong pai ba. Ba krishan ya ka jing rawa ka jongi ban review ya ni ka resolution policy but ba ka sarkar ba shim ga rai ban Pdiang ya ka jing ajing mut jongi ban bu da ka expert committee ban don expert kata ka jingero ka balingkong ka ba ka jingero ka bang ai but ni kwa rupan ai jingero ki pai ba ba kira ai ka jingkersan ka pura ba ka jingkersan jongki kamlong ka bale no ai banang ni sekmat inang kimi lenti susu ya ka jingkersan jongki pai ba hak bedai bat ki jingdawa ne ki kam ki bedai bat ki i jongki pai ba hi ka jela bangin nang ra nang ni sekmat Baik baar kalong ba nangipej ya kat skopor pada baka sarkar ga ai ong Haduh Snem tingasno bakal jorong palat. Okay. Bang hajing sneu jongi kumna ka parti te ni kam tadi ya tika kam ka ong Haduh Snem ka ban study kan tingasno bak riu benai kala biang sarkar kan dei ben Aipor ya kan ka komiti. But kau reaction ke balai ke bangga kuah banah ini kelong halor ki expert. Ya ke pementahi ni baka biang. Dan ye but ai ke jingpet jungi kelong ba ki don ki expert. But lada kami kanu ke jing rai junga ni expert committee. Kelong ba kanom don show kata kajing ong ba no siliang sani satai na markide expert ki bom don kata ka connection dan kajing dai haki kunu ko jai ben rio. Okay. But Henry kumong yupi kata ka jing observation jungi mo ka jing comment ki jungi halo kane ba kham jana kan long hadin bang ilaya kendo ngin ta syong gini ki net singi ban wan ban ya khat ban ya page ya kan ni ban kuson ban ini page ya ki expert ngin ta page bahana mar kini kirtang di expert ki bang ye kini ki bas buat yang ngiru we are si don ki ba ni ba si itu itu ki mabun hi ki expert ki ba ni empat tip ya kirtang ki jong ki tingin ya page Hindi yak pemantah hingga terai kabiang tu. Normally kajing terekam jing ki komiti mo besi kam ki kalong bagian ai ka report na ka recommendation sa government nei terik kam ka final decision jing ki kam ka final decision ki ya kata teganu ka commission kan dan kam nomla hi ka decision kan dei ka ba Haduh hi ka dei hak sarkar hi ba kan sim but kini komiti lu hadir bakal ada ban tray ni kimi mangidon hiru ka hok ban ya ki ita ki jingyo ki jongi mo halor jing syam na nek ta ki recommendation jong ka committee anda kala tre kemudian pa ini katba kan ka committee kapat call na jenda na ki stakeholders bakin ai ki ma ai ki sama kina na ai jumut na ka VP ka mai kan pe ka report ini kamno ne ngin dia pe kalong kumno ka dei ban le kumno namar phi ka we ba ka committee ka dei ban le hi ka jing so jungi ka preliminary study ikan le study kan ayu kum tu til ada ngin don kamban ai ngin ai la dah ngin dia pe la ngin sudan kamban ai ngin nama ngin siapa Henry kalong kupta kan ni ka committee ru kan bu ka draft ya ka jong recommendation ke jong ka apu ka draft maybe kan sasngap yang gi feedback jong ki pai ba
na jong Kamu taka nak kalian jofi ke VPP te hadin je ke recommendation definitely kan betul-betul ban ong ketama kalau hanan ko doru. piang no Nak kalian jofi ke VPP ne hadin ke recommendation je ke committee ne ke report kamu definitely fin dan ban ong halu kata ne. ngendan ka kui ka kom ni ka kui ka reaction ko long kala bangin Iahap lain kala bangin Iahap pada hadirin ba ka ni komiti kala ai ka Report. detailed recommendation mo taka kita kita ngaji bajana ki jong kan step by step long kendon pa kendon kan ya ngim dei ban su ya kan thi Hai. ta kan step by Kamu tang kamu ke VPP ke sohun mar ba kalau gajing job mar ba ka komen para constitute expert ba kala yor ki members ber ki chairman dai. Di hadir bagi lapan kelma ke sarkar ke jingkular ke jangka kan di sem ilai kendo ya chief minister wa ba hadir ata yo lai te yo di hadir ba kala tam mi kata kala poisi bana sini la biang sek sarkar ban kelma we ka ni yum dei hi bang ya ni ya hari pet ni pre ni ngong no bang but bin ke jing ne sarkar di hadir ba ka tu bang ai ya ke jing penkemas sarkar ka sim no ini karai jing semua komen bagian ni ke jing job jong Hai. ka jai ben ne lo ka jing job pun pai ba Hai. nyai ku ble ya ki pai ba jong ka ti accident ya jong ki bala ai ke jing keresan wa pura ya ni ka jing le lang khamat da ka sang BPP Tah. Kalau si mana tah.